Parlok hakani ka video ka bamenta phin shai bat phin sngutu ba balei ka KTIEN Khasi jungi hadu menta kampat sya kan thop lane kampat rung hagta ka schedule lane ka karnet ka bapra Mano kita ki bale bat ki bron kti ban pensange lane ban nompat penrung ya KTIEN Khasi ha karnet ka bapra ngalawan pai na Delhi mangi attend ka national convention nga din ngayo ni ki news clipping gi bami na ki media ki bayade bat kani ka important issues bangi ki follow up kami gini gi belong dok long snam ya jai penem jungi kam ka KTIEN ka thli ka thok katar ka language and script nama kal ada nupa po ka ain decision charge guri India article 30 35 kala batai pa khamtam ni ka article 29 kala batai lupai ka kani ka language ka script kan ka KTIEN bat ka jing ka thok katar ka dei benong ka we na ki hop long try jong ki ret pa ti hadien bang ngapai bhai ka ki jing ya tai khamtam le na ka liang ka sarkar ha ka wai menteri rang ba do jongi la flip igi papers hang to openly in the house but I think namar ba miss out ne balai imlong importance dai kani ka very important documents ila miss out kata ka di ka documents jong ministry ka ba house nem 8000 khat khandai ka santrik ummaj 8000 khat khandai ka government of India ka GOI ding ba ka ministry of home affair kala pha ka we ka shithi ba kani ka shithi ka ba kila pha ka di ka subject ka dei inclusion of Khasi language in the 8th schedule to the constitution ba la pha do under secretary jong kani ka department jong kani ka ministry o PK Samal uni under secretary hang ni ka hakani ka jing tho ka jong la batai shai ba na padeng ki artli languages kani documents ka wan na government of India GOI ka ministry of home affair ka ba under secretary jo kani ka ministry u PK Samal ula ai kani jing tho ba na padeng ki ki bamenta artli ki languages la include haka e schedule ba na padeng jong kita kidan ki demands jong ki babon balang jong ka ri India hi bro ka we ka ba kila ai ki jing tho sa ministry ban benrung hi KTIEN ki jong ki tinapdeng kita live ho pratali ki languages ngan chupuli nang ni demand for inclusion of 38 more languages including Khasi have been received kila yo pediang as the evolution of dialects and languages is dynamic kenu kila batai katu ka ayu thus both the earlier attempt through the part 1 1996 kadan kini ki committees ma kidan ki committees bala set up atu kapor house nam khandai span khandai pun reu but house nam arhaja lai kawai ka committee ka sitakan mahopatra committees kila evolve but kila pet tho ya lor kini ki jingdan kam ki ingredients ki badan kam ban pen long legal language kinu ki KTIEN ki bala ya ki ba dangkren ba ki badan kam ka jing itho hakari India that the government is conscious of the sentiments and requirement dena kata ka daw la tho hang ne ba la include ya kini ki like pratali more languages to be included in the 8th schedule but annexure jo kani bala pha ka press information bureau government of India ministry of home affair haka 800 tarik Julai itu kat kum ka ST ke jong ki IST ke jong ki inclusion of languages in 8th schedule hang ni ka number khat phra iwe hado live phra Angita language Banjara language Basika language haka ni ka number khat phra Khasi language to la highlight ba por biki juba kan kila I highlight ba kila I bold letter Khasi language number 18 but 38 ka bakat do ka language bala la propose ban include ka de ka tula language tikani ka language la ai ka na ka de ka way na ki propose language ki ban rung inclusion of languages in 8th schedule ka ban rung haka 8th schedule haka next session the 2019 de kani ka jing thmu ka la ya cha khaman re ha ni ka por raj Home Minister to Kapor Rajnath Singh hiam no na kajing long Home Minister but one no do Amit Shah hadir ka COVID kani kapor ka penmi kani kadi kapor budan mau de mentah Amit Shah mo ban follow up ya kani ba la tho ru daki dan ki seng nang ni ki bala tho kum ka Khasi author society but it remind ya ka ministry halor kani ka shithi but ka ministry ru kala om ba kan ya chikmat ya kan ni ba kan penrung ha next session mereka ba kan det kalau ba
ladan na ki MP jong kani ke jela ke jong ni ki ba pelik sange ya kani ke jing tho ka ba ki question balai ka rung dang ka Khasi language balai ka mrung ka karung language ka ba ling ka long ba kita ki nong ya lam jong ni ki ba dei ki nong mi khmat jong kani ka jela ke jong ni Meghalaya kim sumdan kata ka jing so kemen ladang ni at least ni ka wei ka language jong ka state ka bandrung ka ban yo nak ka jing thu nak mentang but kentang dan ken ka effort ka jongi lang baro manginang la pen phai kata ka language ka bakiwi ki kwa pade bakandang rung ngai hakis nam ki bansawan Nari at least ngin long kemen no satisfied for the time being kumbalang mon last time ka bodo but ka wei ka KTIEN ka Assam government ka propose nari karung dang ka bodo nari at least kilong satisfied at least karung ka wei nari balengi pade kum ka state ka jongi ngidan ka ni ka selfish motive ka jongi ka ba lada mrung ka jongi ki wei mrung te manta ya kani hi ka proposal la status menta la sange ba kam mrung ru menta ka last session jo ka parliament ka barim menta syabakan wan ka parliament election ka new house kam mrung syo la status ko ya kani te kan haban rung tang hado ka new session jong ka parliament ka bathamai ka government ka bathamai te kila day ban so tho wala ka liang ka government ka jongi bakani ka document ka balong very important jong ka ministry ka blai ka chingi tho ya ka KTIEN Khasi bakadai ka balalong fittest languages bakan yo ka legal recognition kum ka legal language hapok ka house ki ajaka bakin push bakan ni ka bakila ai ka proposal kan rung no kan yai na shikhaman kilai ban question teman balai ka ja ka wei pat ka language ka baki ki kwa bakan don lang kim terkhat pada baka ingredients bakin rung kum kita ka legal language kim pat long fit kan KTIEN Khasi lai tho da ka Sahitya Academy lai tho da ka nehu la dai ka subject jongka ka bahado PhD la rung nang ta ki kot kisla la dan nang ta ka wei na ki kot the right to conserve languages kani ka kot ru la itho ka KTIEN Khasi ba arung wat ha Sahitya la arung wat haki haka Ministry of Linguistic Ministry ru jong commission kan arung kani ka linguistic commission ka de ka commission ka ba kino ki languages ki balong kilong popular languages in the state kiba use phatki daka jongata ka jetan rio tigani ka language jongi ka ade ka wei ni ki language ka bang fittest na preng kini kiba mi nang ni lei ba shed hang ni ba propose it is the fittest language to be included in the that is ka contention jonga hi ka long bet ba why not we don't identify ya ka ka bangi la yo walang ni yo tang ka wei at least ngi la yo ka effort jong kito ki association ki bala train na do mensua ke bakila spearhead ya kane mo ki bala tur sa khamat ki bala ya lam ya kane ka jing ya ki balai ki mi ya cha khamat at least ka effort kam nam long waste kan tan na man ta bom rong gi wei ngir ngim long te kam long kan kata te ngidan kam ba ki government ka jongi kan chim full responsibility ba at least ngin yo no ya kala ka jong ka legal language ha po ka age adup kai dala wala ka de ka Khasi na ne ka de kanu language ni kat bakalong kat kum ka document in black and white menta de ka ditanga language Khasi under item 18 ka bala long ka proposed language to be included in the age schedule in the next session menta ka last session kan kut hakat menta umaj jong ka session ka ba rim jong ka parliament the next session kan long be haka new session bendala one ka new tikala ha menta bangin chu highlight ekijing jongi ladangim yo Balei nama in the house there will be opposition and there will be ruling we opposition will be only an attempt to highlight our problems rei ka ruling kala ban le ro ek badan kam rei menta ka ruling kala de accept ye ni ding ba kini ki efforts kala accepting comment ba kam nam dan ka selfish motive behind ka bakan wan ka jing do nang ka bakra abde ka jing rei ka jongi ya ki khon samla ke jongi ya ka jing itho namar kumalong ka jing itho jong KTIEN ke jongi kan long ka wei no but lum jong ka jai rei ka jongi bangin yeng tementang idan ka menta ban sut ho ba at all cost nim dai ban cha brainwash haki mainstream namar menta the fittest language kum bangi pau ka de ka Khasi language ka balong fittest languages ki bangi dai ban rung hapo ka age schedule and we have a legal backdrop ka legal backdrop jongi ka dan
tengah kamnam dan kajing atatin tengah syukurmen ba sarkar jala gajongi kamdai ban miss kumi kini ki most urgent document ki most immediate documents ki ba dan kajing direct ba ministry kamdai ki kat kisla ba letters na madan na madia ki letters ki representation ki communication ki bidina ka ministry na kata ka authority ka balak ban ai kata ka jing ithu tengah tharai kata hi badi ka seriousness jong ka jing thu jong bobon balang